Nga dap da ka jingkmen sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta, ïa kaba nga ïoh ban ïakynduh biang bad phi, ban ïakren bad phi, bad ban ïasyllok bad phi ha kane ka por na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, phin nang ïoh ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingshai, ïa kata ka jingshemphang. Namar bun sien lada phi shu sngap hi da lade ne phi pule hi da lade teng teng phim shemphang. Hynrei haba ngi ïa don lang ban ïa sngap ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ngeit U Mynsiem Bakhuid u ai ka jingstad, u ai ka jingshemphang ïa kaba ngin nang lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Kum mynnin nga la kren shaphang ka pharshi u nong Samaria babha, ïa kaba U Jisu u la hikai. Bad mynta ngan poi noh sha kane ka dkhot kaba 30. Lada phi pule na kane ka lynnong kaba 10, kane ka dkhot kaba 30, U Jisu u ong kumne. U Jisu u la ïathuh bad u la ong, don uwei u briew uba leit hiar na Jerusalem sha Jerikho. U don uwei u briew uba hiar na Jerusalem sha Jerikho. Jerusalem la khot ïa ka City of Peace, lane kata ka nongbah jong ka jingsuk. Hynrei ka Jerikho pat ka dei ka nongbah ïa kaba la tim da u Joshua. Na ka city, lane na kata ka nongbah jong ka jingkyrkhu, na ka nongbah jong ka jingkmen, jong ka jingsuk, sha kata ka nongbah jong ka jingtim. Ade. Kumno kata ka lah ban long? U Jisu em haba u ai ïa kane ka pharshi, ym dei ba u shu kren, ym dei ba u shu ïathuh la ka ïathuh khana kumto lane ba u shu ai la ka ai kane ka pharshi. Kynmaw ba U Jisu haba u kren ïa kaei kaei em ka don beit ka meaning kaba rieh, lane kata ka jingmut kaba rieh, ïa kaba phim lah ban sngewthuh kumto. Hynrei lada shisha phi pule ka ktien bad U Mynsiem Bakhuid u pynshai em, phin sngewthuh ïa kata. Na Jerusalem sha Jerikho, na ka nongbah jong ka jingsuk sha ka nongbah jong ka jingtim. Bad kynmaw ïa kane, kane ka dei kaba U Jisu u pyni ïa kaba sdang jong u bynriew. Phi, ha kaba sdang jong u bynriew, u Adam u don haei? U Adam u don ha ka kper, u don ha kaei? Ha ka kper Eden, ha kata ka nongbah jong ka jingsuk. Te dei hangta haba U Jisu u ong Jerusalem ka nongbah jong ka jingsuk, u thew ïa utai u Adam uba nyngkong, uba don ha ka kper ka jong U Blei, u don ha Eden. Eden, the spot of God, and in the presence of God, u don ha kata ka jingsuk ka jong U Blei. U don hangta, ba U Blei u buh ïa u hangta. Hynrei ka Baibl ka ong hangne, U Jisu u ong u don uwei u briew ba leit hiar. Na kata kaba u don, u la leit hiar shathie shatrai. Shaei? Sha kata ka nongbah jong ka jingtim. Ka Jerikho ka dei ka nongbah jong ka jingtim, ïa kaba lada nga pule kane ka por phi lah ban shem na ka kitab u Joshua lynnong ba 6, ka dkhot ba 26. Ter ter ka ong kumne: Te u Joshua u la pynsmai ïa ki ha kata ka por, u da ong, long ba la tim ha khmat U Trai ïa uta u briew uba ïeng bad uba tei ïa kane ka shnong Jerikho, da kaba un duh noh ïa la u khun nyngkong, un seng ïa ka nongrim jong ka. Bad da kaba un duh noh ïa la u khun khatduh, un pynïeng ïa ki khyrdop jong ka. Kaba mut uno uno uba pyrshang lane uba mut ban tei ïa kane ka nongbah, un duh noh ïa u khun nyngkong jong u, ba lada u kwah ban tei ïa kata ka khyrdop, un duh ruh ïa uta u khun khatduh. Namar la tim ïa kane ka nongbah da u shakri jong U Blei u Joshua. Te dei hangta u briew u don ha ka jaka kaba U Blei u la kyrkhu ïa u. Oh, u don ha ka Eden, hynrei namar ba u la leh pop, u la hiar. Ba u la duh lanoh ïa kata ka burom ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong ba baroh ngi la leh pop. Bad u briew u la duh lanoh ïa kata ka burom ka jong U Blei, na kata ka nongbah jong ka jingkyrkhu sha ka nongbah jong ka jingtim, na kata ka nongbah jong ka jingsuk sha kata ka nongbah jong ka jingjynjar. Une u briew u hiar na Jerusalem sha Jerikho, kane ka dei ka dur kaba U Jisu u wanrah na ka bynta u khun bynriew. Kynmaw, ngim don ha ka presence ka jong U Blei, ngim don ha kata ka jingsuk ka jong U Blei, namar u briew u la hap noh na kata ka burom ka jong U Blei namar ka pop kaba u la leh. Bad u la hiar shathie shatrai, u la duh lehnoh ïa kiei kiei baroh. Bad u la leit sha kata ka nongbah jong ka jingtim, ba U Blei shisha u da pynpaw shisha ba u briew na kata ka jaka jong ka jingkyrkhu sha ka jingtim. Bad U Blei u ong kumta, lada nga pule ha kane ka por na ka Genesis kane ka lynnong kaba 3, phin i kumno ba U Blei u pynbna ïa kata ka jingtim ha u briew. Ka Baibl ka ong hangne, lada phi pule ka lynnong ba 3 dkhot 16 ka ong: Bad ha kata ka briew u la ong, da kaba pynroi ngan pynroi ïa ka jingpang jong pha, Bad ïa ka jingseng khun jong pha ha ka jingshitom phan kha ïa ki khun. Bad ka jingkwah jong pha kan long sha u tnga jong pha, bad un synshar halor jong pha. Kane ka dei ka jingtim na ka jaka jong ka jingkyrkhu, na ka jaka jong ka jingsuk sha ka jaka jong ka jingtim. Bad U Blei u da pynbna ïa kata ka jingjynjar ha kane ka briew namar ba ka la bam bad ka la kohnguh ïa uta u Soitan, ka la bam ïa uta u dieng jong ka jingtip. Bad ba ka la kohnguh ïa u Soitan na Jerusalem ka hiar shathie sha Jerikho. Bad ka Baibl ka ong kumta. Bad u Adam u la ong, namar me la shahshkor ïa ka ktien ka tnga jong me, bad ba me la bam na uta u dieng, ïa uba nga la adong ïa me da kaba ong, men ym bam na u. Ïa ka khyndew la tim na ka bynta jong me, da ka jingshitom men bam na ka baroh ki sngi rta jong me. Kan pynmih shylluit ruh ïa ki shiah bad ki shiah keng ïa me, bad men bam ïa u jhur ka lyngkha. Da ka jingsyep ka khmat jong me men bam ïa u kpu. Haduh ba men da phai dien pat sha ka khyndew. Namar na ka la shim ïa me, naba ka dewmet me long bad na ka dewmet men leit phai pat phi. Kata ka dei ka jingshisha. Na ka nongbah jong ka jingkyrkhu, na ka nongbah jong ka jingsuk, u hiar u briew shathie sha trai, sha ka nongbah jong ka jingtim sha Jerikho. U duh noh ïa kiei kiei baroh. Kata ka dei ka condition ka jong u briew. Nga kwah ban pyntip ïa phi ïa kane ka sngi ba kata hi ka dei ka jingshisha. Hooid ngin nang ïai bteng, nga kwah ban da long detail bha ïa kane ka jinghikai shaphang u nong Samaria uba bha. Mynnin nga la hikai kumno ba une u nongïasaid u wan ban ïasaid bad u Jisu, u wan da kata ka jingarsap, u wan shisha da kata ka mynsiem kaba ym beit bad u Trai, da ka mynsiem ban tynjuh ïa u Trai, bad u Jisu u la dep ai ka jubab ïa u, ba u la hikai ïa kata bad mynta u batai ïa kane ka pharshi shaphang une u briew, uta u briew uba leit hiar na Jerusalem sha Jerikho, u pynpaw ïa ka dur ka jong u briew, kumno ba u briew na bneng u wan hiar sha ka khyndew. Na kata ka jaka jong ka jingsuk sha ka jaka jong ka jingtim. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, ngi hap ban sngewthuh ïa ka jinglong ka jong ngi, ngi hap ban sngewthuh ïa ka condition ka jong ngi, kumno ba ngi long kam dei eh ïa kaba ngi leh ma ngi, hynrei ka dei ruh kaba la hiar pateng. Ba ong hiar kaba mut ym dei tang ba u Adam u wan hiar, hynrei ka dei ka jinghiar pateng ruh na u Adam sha ki khun bynriew haduh kine ki sngi kiba mynta. Uta u bym don ïa u Jisu Khrist, nga kwah ban ong ïa phi, u dang don sah ha ka jinghiar. Shaei, shathie sha trai, shaei, sha dujok tad hi. Te dei nangta kane ka pharshi ïa kaba u Jisu u hikai ka don ka meaning kaba khraw, ka don ka jingmut kaba khraw. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, lada phi la hiar, kynmaw ïa kane kawei, ym don uba lah ban kyntiew ïa phi. Lada phi hiar, phin hiar beit piaw shathie sha trai, bad shaei, sha liew long ba khlem trai, shaei, sha nurok ka ksew, shaei, sha kata ka jaka kaba don ka jingtim, bad uwei pa uwei u briew u long ba la tim shisha, namar ba u la kohnguh ïa u Soitan, bad kata ka la hiar pateng na uta u kpa tymmen jong ngi u Adam haduh kine ki sngi kiba mynta. Bad dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, phi dang kwah ban hiar sah ne, phi kwah ban ïoh ïa ka jingpynim ne, phi kwah ba kata kan sangeh noh ne, ba phin ym leit hiar shuh shuh sha kata ka jaka jong ka jingtim, sha ka Jerikho kaba kynja mynsiem. Nga kwah ban ong ïa phi, uwei pa uwei u briew ha kaba kynja mynsiem u hiar, ba ka nang hiar, nang hiar, bad nang hiar. Bad kaba khatduh duh ka dei beit ka jingïap. Ka bainong jong ka pop ka dei ka jingïap. Ka Baibl ka kren shai kata na ka shithi sha ki nong Rom. Bad ka Baibl ka kren shai kata ba ka pop jong me kan lap ïa me. Ka pop em kam dei kaba sngewtynnat, ka don ka consequence, ka don ka nong. Te dei nangta nga kwah ban ong ïa phi, ngi la dei ban ïap, ngi la dei ban jot, ngi la dei ban hiar sha kata ka liew long ba khlem trai, sha kata ka niamra, sha kata ka nurok ka ksew, bad ngi la dei ban ïap hangta. Namar u Jisu u ai kane ka nuksa. Hynrei kam kut tang hangta, ka dang don shuh shuh ka jingbatai, ba ngan sa batai biang ïa phi lashai ka sngi shaphang kane ka pharshi. Ngan pynkut noh shuwa hangne ha kane ka sngi. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ba U Trai un ai bor ïa phi ba phin nang sngewthuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad lada phi nang hiar ha ka pop, phi nang hiar ha kata ka jinglong mynsiem ka jong phi, phi nang hiar shisha ha kata kiei kiei jong ka jingim, nga kwah ban duwai ha kane ka por ba U Blei em un kyntiew noh ïa phi ba phin ym hiar sah lane ba phin btuid sah lane ba phin syntuid sah sha kata ka pop, ba phin ïap noh syndon. Nga duwai ha kane ka sngi ba U Trai hi u don ban leh ki kam bah na ka bynta ka jingim ka jong phi. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, nga ainguh ïa me ko Pa ïa kane ka por kaba kordor, ïa kaba ka ktien ka jong me ka don ko Trai ka khubor. Ba kata ka khubor ka long ba, A Blei, ba me pynshai ba u briew baroh u la hiar na kata ka jaka jong ka jingsuk, na kata ka jaka jong ka jingkmen, na ka presence ka jong me, na kata ka nongbah jong ka jingkyrkhu, jong ka jingsuk, sha kata ka nongbah jong ka jingtim, ba kata ka dei kaba shisha, ba uwei pa uwei u briew u la hap noh na ka pop ka jong u, na bad la hiar pateng na u Adam. Bad da shisha keiñ u briew u nang hiar arsut sha kata ka liewlong ba khlem. Trai, nga duwai kane ka sngi ko Trai, kata ka jingjia kam kut tang hangne. Hynrei Trai, me la wan ban pyllait ïa ngi. Nangta nga duwai ko Trai, mynta ki khun ki jong me kiba don ha ka pop, ki sngew kumba ka pop ka la nang pynpop shuh shuh ïa phi, kane ka pop ka la nang pynleh shuh shuh ïa phi sa kiwei bha ki jait pop kiba kham shyrkhei, bad ki nang ngam shuh shuh, phi nang shah teh shuh. Nga kren ïa ka jingpyllait ha kane ka sngi, ba phin long u briew ba la ïoh lait. Phin ym long keiñ uta uba la shah tim kumba u Adam u hap wan sha kane ka pyrthei, u hap ban hiar sha kane ka pyrthei jong ka jingtim, u hap ban jaw syep, u hap ban don kita ki shiah, ki shiah keng, kita ki jingtrei kiba hap ban da jynjar. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, ka don ka lad ban lait, ba ka lad ka long lyngba u Jisu Khrist. Ba nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, ba U Trai un ai phi ka bor kane ka sngi, ba phin sangeh noh na kata kaba hiar arsut, na kata kaba hiar sha Trai syndon. Nga da kren na ka kyrteng ka jong u Jisu, phin kyndit bynriew noh hangne, bad phin sangeh noh hangne, bad ka don ka lynti ïa kaba U Trai u la pynkhreh na ka bynta jong phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi, ban ïohi ïa ka kambah ka jong U Trai. Haleluia. Nga duwai ba ka jingsuk ka jong U Blei, ka jingkmen ka jong U Trai, ka bor Mynsiem Bakhuid kan wan ha phi. U Blei u la ai phi ka mon laitluid ban jied. Nga kwah ban ong phi, jied noh ïa kata kaba bha. Wat nym jied sah ïa kane kaba sniew, kaba phin hiar arsut sha ka jingïap syndon. Ba nga da duwai ba phin jied ïa ka jingim. Ba kane ka sngi nga duwai U Blei u ai ïa kata ka bor ïa phi, ba phin kiar noh shisha na ka pop bad na kane ka jingpynshoi baroh. Nga da duwai U Blei un ai phi ka jingjop, un ai phi kata ka jingkmen naduh mynta ka sngi. Ym shuh phin hiar sha kata ka nongbah jong ka jingtim. Ym shuh phin hiar sha kata ka Jerikho kaba jia mynsiem. Hynrei mynta ka sngi U Blei u wan ban pyllait ïa phi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi ha ka kyrteng U Jisu U Nongpynim. Amen bad amen. To ngin ïa bteng shuh shuh lashai ka sngi pat shaphang kane ka pharshi jong u nong Samaria uba bha. Nga ngeit mynta ka sngi phi la pdiang jingkyrkhu, phi la sngewthuh balei ba U Jisu u ai kane ka nuksa ba u briew u hiar na Jerusalem shatei sha Jerikho. Ngin ïa kren biang lashai ka sngi, nga ngeit U Trai un nang ai phi ka jingshemphang. To Blei ka jingsuk un long ryngkat bad phi, ngin sa ïashem biang. Khublei shibun. Amen.